笑。Tong ni apa tem biang ya kan ya kenong a. Selap ngan pule. Ha kalong ying long sem jong ni don sao ngut ka ying ka sem jong ni kalong ka basuk iwei pa ni ya rap iwei pa kitni kitpa jong ni ki tre sitom ban pen biang ya la ka jing don kam jong ni selap hama ukli ka ying ude ukpa selap hama ka kemi ka nong pek nong sumar kam ying ipa itre na ka benta ban pen biang ya ka ying ka sem jongi sengap men batai sengap ha ying don imei ipa bat ipara jopi sotu kli ka ying udai ukpa ka kemi pat ka dei ka nong set ban ai bam ya pi sotu mentangan keli no je pi yang me khang tai ubai ukli jong ka ying Kirijit berki tentap ying bu. Dei kirijit shong sakali biang Tahu. yang sao wan bo khang to ubai ukli jong ka ying Terus bu. Dei ta shong meru ka juk Tahu bu. yang sama me bah to ubai ukli jong ka ying Mesti rempak bu. meru ka juk mio nai utara mesti rembat Bang light up mesti bu. ta te me la yede shong me bah Tuh bu. saslap ha me ni Tuh bu. ta khadu yang sama me ai bor ubai ukli ka ying Nga de ka sarang nga syong nga sa bat ipa ime ipa jong ikrteng ipa lamdo ime jong ikrteng ikong bat swear thach record Atas kena bu. he ha ti kena jong ni te la yap shong meru ka juk Tar. baro dei ukli ka ying udai ukpa Tamu deh masih rembang.